Kasi Dominic'S Higher Secondary School Mawkyndeng hakakat pratarik Risaw kala pynlong ya ka parents teachers meeting kaba ishongkun. La sdang ya ka jingialang da ka prokram le burom ya ki kmie ki kaba da ki jingrwai, jingput jingtem bat ki jingshad tynrai da ki khynnah Class VIII bat na ki Nonghikai. Na ka Liang ka skul ki bala shim bynta haka ni ka Jingiakynduh bat ki kmie ki kaba Shillong. Rev Phadar Richard Louis Rapthap principal, Phadar Henrie Warbah vice principal, Rev Sister Merciful Nongsiej sister in charge, but baro ki Nonghikai, teaching and non-teaching staff. La penyai terhenti ke program da Babu Jonatus Suchiang, class teacher ke Class XII. Na Liang ki Nonghikai la keren sengau tenat da Babu Ioanis Shylla, kabalakta iki jingmut jing perkhat jong ki kmie ki kaba, ban penroi bat kentiu yala ki khon ki kti. Palat saus pa san pongut ki long kmie ki kaba ki lapoi, syakani ka jingialang hakani ka sengi. Kani ka Jingiakynduh ki Nonghikai bat ki kmie ki kaba kalawan ra ya ka jingiatrai lang ka jingai jingmut bat ka jingno senyang ban kentiu ya ka skul bat ki khynnah skul haki babun ki Liang da ka jingya diksha bakmen lapen wai ya kani ka jingialang haki e baro benile tunang senran tunang yarap nang ku berpang me ken yangi baro kiba doni ka kamon baskem bante ya klawai bernai nang mengilak dan yuk berbuat jingput jingkia akamet jingmut cepat pakai sim jungi bagian yang IT lut jungi borok murah mak jungi lembau Chris try jungi amen buk pa jungi bahab le galong bakoi kertai jungi dan wangi hima jungi galong kaman jungi sendiri berwadalam mingi syaga jupen syai and real pelai legamis neo amen Ko Dominic'S bakoi Tuai kebenta jungi ko Maria Kanyang Pakistan Tuai kebenta hak jungi tengpa berkon sim bakoi nak kadau guna rezeki ke badang don hak lingkha don dole se ke bala sa miet chaka rep chunki Henrie pilai platform knang ban wan hadu kan ne ni khupilenti paman kan ne ngana tharai ba kinong wan sebenta kin don tak sam phumut Henrie habang ipet kan ne jaka kan tu bro nang wan te kadai ka jingpen am kraw na ta chungi ban tip ba phi kum ki kmie ki pa phi kloi khulom pa ni kai thong jong ka pathai oi di kmie ki pa de la phi ki ba di kai ki kun na bentar aru ha kita ibadang pas ang kelas 2 idang la na tuition nga Gino ki spelling, gino ki jingkhen, gino ki jingle ki ba ngamla basmuthu ngara mi chi mai. Ngim tu tuition sa kawai ka Nonghikai la ne sa utoi Nonghikai. Te imei I kedeu yang I imei batai yang I. Kata kadai kawai na ka jingkordor so ki ki pa ha kaman kentiu ha kaman nyerap kaman sneng ha kaman hikai ki khun jong pa jingi. Dei kini ki bai man sim, dei kini ki hikai, dei kini ki batin nanti yang I. Kadika cuk pemerintah kalong ka cuk biar per na kitu ki por long kelas school mangi hi baya sem ye sibun bha ki jingiale bat pi sem sibun ru ki jinge ha ki jinge dai ju pi ki khun kadika mdei ka ki basuk namar ba minta ha kimi na ka kamera be lumlang bagi kimi ki pa pan let ka kamera kendong sama marwai sama thia nyo bace ha bace dan mit hadu si bace bidang la ban plus 4 marwai Kirim kibet wachatra Yusling yusbom wakapali Iwai chongkun yo chongkya Tok news nam dan he was dang again the music yang te ling ba ki jing pelut put yang pi pelai school bi gini ka school de yo ilat yu chimenta kam ni kroi ha gini por te an ek play pa ngam tau pada principal yang sister pat kam jo gina hikai man la kasngi wakile kahilian ni pule puti yang ya lam gi khmat pat kam jo le kam tip to wa ling ba ki ni ki activity bun wale kinjale ke ha school yang wah kalian kupule puti yang le da pro ke cimut berkat ke yang wale wan kupule kerpang kam tau sarionis kamu Nonghikai nong lam ti klemu Nonghikai tip le de am kana kitiri le ke kitiri buncai le
Liang Nonghikai-Ki Kmie chim jenu te dikte ke boleh sebut piuro ke pa yang